Kalau nong kebaar ke khot kebaar na ke kitab Joshua ke angkum ni. Teliatu haus im Jericho da ke baong ha khmi lawan ki Breu shani hagani ka miet na ki khun Israel ban sentiat ia keri. Baus im Jericho ulapa hakarahap uda ong tuan lamno ia kita ki Breu balawan hapa ki balarung haying jongpa. Namar kilawan ban sentiat ia keri baro. Henry kata ke kentai kala syem ye kita ki angut ki Breu bat kala buri yaki bat kala ong lawan kita ki Breu hanga shisha Henry ngam syem latip ki bana ai. Katin jublai ki yatku. Ba anda haba kini ki nong sentiat ki lawan haka yeng jong karahap ka kubor kala poiru shows im Jericho. Balawan kita ki nong sentiat bat ki lawan ru haka yeng jong karahap. Kinong sentiat ki klamwan ha ka ying jong bahok. Kinong sentiat ki klamlet ru ka ying ka jong usim. Kinong sentiat ki let ha ka ying jong ka ne ka thainuti. Ka thainuti ka de ka jaka ka ba biang namarba. Ka thainuti kam num kali piwan na pilet cha namarba. Kam da border kita ki namarba ka kam concentrate be tang ya ka kam jong ka. Pakata ka long ha ba ka yo customer ka yo ya ka pisa kam dan je dai kam kali na no piwan no pinlet. But kini kinong sentiat kewan kenang ha ka ying jong ka Breu. Namar kata ka de ka jaka ka badai baki kinlet. Kinong sentiat kim dai ki babiet ki dai ki start. Badai tang kwa abang fi bo blay bangingi syakri dai bo biet. Udai bo start but wan kenang ha ka jing ka jongi namar bangingi long kita ken ki nuti. Idai mangikan ki balade ben syak penrem no. Idai mangikan tik kum kata ka jaka balakayu jisu. Hai tai sing oi ka basma utung. Kam dai gaying seim. Handai ka jaka ka basma utung. Ka jaka bagran shibun ki jaklia. Bat laka yau jisu ha kata ka jaka. But kini kinok sentiat ruki wan ha ka ying jong ka rahap ka jaka ka basma utung ha kata ka imlang ka salang. Baki Breu kim sngop tanat ki Breu kim sngop haya ka namar ka long ka Breu ka basma utung. Badai tau ni usim haba ulay sngop ba kini kinong sentiat kilawan kila keli ya karahap shisha kita kinong sentiat kilawan karahap kelalen baka ong hoi kilawan tangba kim dan shu haga yeng ke jonga kalong ka juru haga por bala kayu jisu usim herot udah bitar hado kata-kata bat ula keli ya kita kiriustat lada pi pila tip shisha ya kata ka jaka bala kayu jisu sawan ya tu lem ya nga ka jing temu ka jong uherot mdei ba unlet mani yau jisu namaruong lada pila syam yau tau kelung hooi ngarungan wan bangan mani u hendrei kata ka di ka jingkran arsap kadai ka jingmut arsap ka jong u hendrei kini ki riustat namar ba kidai ki bastat hooi lapen sngow iki doublei bakim dei ban lek pai pat na ka jo ka lenti ban lek ya tu yau herot hangno bala khai u jisu namar ka jing temu ka jong u ka long ban peniap tik kumbau news im Jericho uwat uyit peniap ia kita ki Breu namar ukwa ban peniap ia kita ki nong sentiat ukwa ban peniap no ia kata ka jingai ban ka jing sisha ban kata ka long ka ju hadu menta bau syaitan ukwa ban peniap no ia ka jingai ban ka jing sisha hoi arajasnya menshwa usyaitan ulayo hayo jisu da ka bamut bau da peniap yo jisu hoi mo unjob ia ka tma ulatmu ia kata hoi im harat ulamis bau nyok ban peniap yo jisu hoi la yap iki kelung gi arsnem syapo ka tin jublai ki tu reha ka ding pna u jisu la yap haraga por bau jisu yap ga ding pna u syaitan nga sngo bau la le kemen da ka bau ong ngalayo ban peniap yo jisu henry u klemtep bau jisu mi pat ha ka sngi ka balai kalong haduk mentaru bau syaitan hi ukwa bet ban peniap no ia kata ka jing shisha ga jong ublai ukwa ban peniap no ia kata ka jing ai ga jong ublai da ka ba kiwan shibon ki ji kai gini ki sngi ki bawan ra ki wei pat ki jing pen sngo bat shibon menta ki mi ki nong mani ksut ki nong mani blai thala ki mi shibon hagini ki sngi ban ong ba balai ngin mani utau jisu balai bangin nget bau tau jisu bangin nget bau dei utau blai nani banwan ra ki ji kai ban peniap no ia ka jing ai ba ong bam dan kam bangin yo ia ka jingim nangim dan kaman pediang yu jisu bangin yo ken ia kata ka bom jukut ke jongi hao ki ji kai ki babon u syaitan hadu ni ka sngi
Kumus Jericho. Ukwa ban penyap no ia ka jing ai bat ia ka jing shisha. Tadeng tala da don na pring jong fi pilayo jing hikai nang ni nang tai banong ba mlei la film nget yu jisu. Mlei da pim pediang i uru pinyo bi ka beneng kan mau bagata ka de ka jing hikai jong Uneus Jericho ubalong ha ka dur ka jong syaitan. Wadom nget namar ka plan ka jo kalong ban penduk pendam no ia kata ka jing shisha bat ia ka jing ai kan kabalong daw pon jong bleu Jesus Christ. Dei ta kwa banong ye fi ka de ski. Wat nom long kum Uneus ban ko ngo ru Uneus ban penduk no ban pendam no ia kita ken ki arngot ki nong sentiat ki balong ken ki syakri ki jong trai. Hoi utrai la pa elo jong pon jo Jesus Christ. Ban ai ka jing ai ban ka jing shisha ye fi. Bala da pipi pediang. Pio ken ia kata ka jing ai mangane ka ski. Sat kelut iki skor ki jong fi ya ki jing kai ki babon ki niam ki rukom ki don lagi jong jing kai nrai kam don ka jing ai kam don ka jing shisha ngala banong ifi ba ka jing ai bat ka jing sha kawan tang dau Jesus Christ ban penem ya fi bat ban penjot no ya kita ken ki bam ngai namar ka prathai bleu la bo ula tengkai lu pa ya ka ban penjot no ka ka ding utrai wi ya fi wat nom long ko muslim harat bawat yu khulung jisu ban penyap no Wanom long kum Uneus Jericho bawat ikata ginong sentiat ban penyap no. Wanom long kum syaitan hi ubamut ban penyap no. Ia kata ka jinga ai bat ka jing shisha ka jong utrai ka badang hadu menta. Ban ngangai utrai ker khu ya fi. Ai ba ka jing ai ka jong blai ka nang kharoi ka jing ka jong fi ba ka jing shisha ka jong kan yai ne ha ka jing ka jong fi. Nginya duai ka ni ka por ka menta. Ha ni ka sngi ko trai ha gertengu Jisu. Ngada penduk pendam iki jing kai bakla iki jing kai ki jong Herod iki jing kai Usim Jericho iki jing kai jong baman usaitan ki bakharoi ki perthai ki bapen bakla no naga jing shisha bat ki bapen bakla no naga ta ka jing ai ka bolong with Jesus Christ kan but try o ko kunat bon ki ai hagani ka perthai try o ki bakwa ban penrit no ya me ki bakwa ban penduk no me ne ban pendam no me ya kata ka jing shisha ka jong me ko try ngadang agani ka sngi agani ka kubor ko try Hoi ko kanra kan dapen ye shibon ki mensim bar ha kin pediang ye me da ka jingai ke chomen pen ye ki bar bagi pediang ye ke jing shisha go try ka jing shisha ka ye ne shabam jikot na mal malong me ka lenti ka jing shisha bat ka jing md try ngada dwai ngada kerko ye ni ki kon ke jame go try bakin long ki bla lat no kin da law no na ka ki jing kai mendai ke jong ki ni ki jing kai ki nyam ki rukom ki baper and re bakin bat ya me ko try makin pediang ya me kumba kane ka rahap kala pediang kum taki pediang ya me ko try ya ka ktien ka jome ya ka jing shisha ka jome ya ka jingai ai ka jome try adwai ngada kerko ko try hallelujah ka tengu Jesus nong pedem amen but amen u try nang kerko ya fi ba ngai ka gospel kanang roy ka gospel hoy ka jong try kanang long kataga ka kubor joga jing ai ka kubor joga jing penem ya ki babon ki men sim na ai ngu lengba ka potnet shibon ki men sim ki ba kodor ki yo ma jing ker ko ngai dan na pedeng jong firu ki bila yo jing ker ko bila pedeng ye jisuru lengba ka ne ka jing yalap lengba ka ne ka channel jong ka potnet ba ngai dang don shibon ba ro ki menang wan chu ani ki ski ki menang wan na mar ka jing ai ba ka jing shisha kalong tangga tai ka ba yai ne ado ka bam jikot na maru jisu jing ai ba jisha ulang na bam jikot shabam jikot katai kita kiji siap dan balak ban rat no yo dan balaan pendam no yo nani ban benja no yo namar ulang na bam jikut syabam jikut ublay nang kerkoi fi ngin senaya kendu pat hagawai kapor kublay shibon amen.